Kalit kawan kamlong syu kabasngan, ha kabaka jingsya penjulor ha kabor mariang kalanang jia na kapor sya kapor kam tam lele ha kapor kabajur ulaba. Hadin bangilayo ban penmi aka jingam jong kasurok kabala sya klong ha ka harum kendiat jong kasnong sim. Ha ka ju hi kan ni kasurok aswa ban jam sya siliang jong ka jingking wa ngon. Kata ke jing tua jong ka kendau kala jia menehi ka sngi ha ka shibaje no pai sngi ha ka ar kondai tarik ujliu arajar ar pusau. Ai thuru bakala long ka jing du nong yakinong le yau dauki ha ka baka jing tua kala long ka bajur pha ha ka ba onda kila poi ha ka te ka jaka ka baki khot mashikor ki ha ban yak jan no. Jing jur jong ka deng kaliru kala jupor pha namar ka te artat ha ka sngiyo ha ka baki nong le yau kila sakut bun bun kenta ha ka te ka jaka. Bat hang ne om simladon kanu ka jing jia ka ba sosi. Jan jiking dauki mo. Tua biang hane sai sen ye hap umau na te na jorong pe ko mala dep ong pa man hagane ba la tor lu ki mau gidang sina siliang jiken doki tri tier ski tak badik snei ba ublai ding ik ba ublai hakas ngi yo ben katrok ben kali toris ben kali pas nyaro ublai ding snei ba oni bro ding pelai una kane ka ding ye pasong si hane pek kine ki mau lagi deng hap hane surok.